Hello, perlok berong apria soba IP sa chisin ha kana channel ke jonga da ke jengker parit ke jonga IP baro ki bope ja kana video yo lese don pedang jong pi ki bedang wan thamai kana channel sengaba pan ai ke jengker shan ke jong pi da ba pi share like but subscribe ja kana channel kuble shibun ya pi baro ki bope ja kana video kene kalong ka jing pentip ka ba penmi jing sir hadin bami haki khubor katum ka data na ki pulit ka Delhi pras pa nyungut ki briu la keno bakila ja na Delhi tang hapo khatsansngi upanai baningkong ukala lingkot ara jarak punriu kane kemut kumbasan kusaungut kibriu kilaja hakasisngi aba kampen sengau serkei kalong babun nakine ki baja kidei ki kentei bat ki kena naki sispa kendai puingut kidei ki kena ki baja sispa nru pu kendai ngut kidei ki samla ki baj hapdeng ka khat arsnem bat khat prasnem karta naki sispa lai prangut kidei ki kena kentei ki pulit ka Delhi kila pensyai bakane ka jingkhen kamdei ka ba thormur lane ka badang thamai namar ha Delhi kumba ar hajar ngut ki briu ki juja manla ubnai ha ubnai klalingkot barok ka wei ki baja kilong si hajar nyospa nyopunyo ngut ka bakham duna khendiat ya ka average jong usnem ar hajar apusan ka jingyo bat ka jing labiang ki baja suakane ki pulit kilayo bat labiang kumba 90% na ki baja lengba ki senjam kumka operation mila bat ki kor komputer ki bayathu ya ka khmat fikal regulation ka jing maham bunna kine ki jingjia ki mi namar ka jinglong duna ha kayo kakot ka jingjia ya umsnam hapo ying lane ka jingphet na laying banlej wat kam wat jam henrei ka jingbun jongki kentei bat ki kena ki baja kalong ka kam ka basniu bat ka ba penkuslai ya ka imlang salang kublai sibun ya pi barok ki bapet ya kana ka video ngin sia kendupat next video.